Ïa la ki jong ki dohnud jong ngi namar kata, ban sngap ïa kaei kaba U Blei u don ban kren. Namar ba kane ka miet kynmaw bha, kam dei satia kaba jia ryngkat kaba phi don ha kane ka ïing ba kyntang jong U Blei. Kane ka jingïaseng ïalap kam dei satia kaba la shu pynbeit khlem ka jingtip ka jong U Blei. Hynrei U Blei u don la ka jong ka bynta kaba khraw. U ïohi ïa ka jingim jong phi kumba ka long. Don na pdeng jong phi kiba wan ha kane ka jingïaseng, phi wan ryngkat bad ki pop ha ka jingim ka jong phi. Don na pdeng jong phi, phi wan ryngkat bad ki jingeh. Don na pdeng jong phi, phi wan ryngkat bad ki jingjah ummat. Don na pdeng jong phi, phi wan hangne ryngkat ki jingartatien, ryngkat ki kynrum kynram ka jingim. Don ruh na pdeng jong phi ryngkat ki jingpang ki jingshitom. Hooid, don ruh na pdeng jong phi, phi wan hangne ryngkat ki jingpait jingpra ha ki longïing longsem jong phi. Bad U Blei namar kata u don ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Shuwa ba ngin ïa poi sha ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, nga kynmaw ki don lai tylli ki jingkylli ba la kylli da uwei u nongrwai pyrthei uba pawnam bha. Ba ka jingkylli kaba nyngkong kaba la kylli da uta u briew ka long, nga dei uei? Kata ka long ka jingkylli. Nga dei uei? Hooid, nga tip ba nga dei u briew, hynrei nga dei uei te? Nangta ka jingkylli kaba ar kaba u la kylli ïa lade ka long, kaei kaba nga dei ban leh hangne ha pyrthei? Lane balei ba nga im hangne ha pyrthei? Kaei ka jingthmu lane ka jingmut jong kane ka jingim kaba nga im hangne ha pyrthei? Nangta ka jingkylli kaba lai kaba u la kylli ka long, shano ngan leit ynda haba ka jingim ka la wai nangne na pyrthei? U la pyrshang ban wad ïa ka jubab, ban lap bad ban shem ïa kita ki jubab na ka bynta kita ki jingkylli, hynrei um ïoh nangno nangno ïa ka jubab. Bad kata kita ki lai tylli ki jingkylli ki dang ïai sawa ha ki khun samla, bad wat ha kiba la san ba la rangbah, khamtam ha kine ki juk kiba ngi im mynta. Don bun na pdeng jong phi ki khun samla ki bym tip ïa lade phi dei kiei. Don bun na pdeng jong phi ki khun samla ki bym ithuh ïa lade phi dei kiei. Phim tip ïa lade, nga dei u khun jong U Blei, lane nga dei ka khun jong U Blei, nga dei uta u nongpop uba la ïoh mad ïa ka jingpynim ei ka jong U Blei. Don na pdeng jong phi ki khun samla, phim tip ïa la ka jong ka jingim, balei ba nga im hangne ha pyrthei, kaei kaba nga dei ban leh, kaei ka jingthmu haba nga im hangne ha pyrthei. Bad shano phin leit ynda haba ka jingim ka la kut nangne na pyrthei? Phim pat sngewthikna ïa la ka jong ka jingim. Bad ha kane ka miet U Blei u don ka jubab na kane ka ktien ka jong u. Bad ka khubor kaba nga don ban wanrah hapdeng jong ngi namar kata ka long shaphang kata. Kaei ka jingthmu lane ka jingmut jong kane ka jingim kaba ngi im hangne ha sla pyrthei? Kata ka dei ka khubor kaba U Blei u don ban kren. Lane kaei ka jingmut ba shisha jong kane ka jingim? Nga kwah ïa ka ban buh tang kum ka nongrim na ka kitab Ecclesiastes, ka lynnong kaba 2, ngan ym da kdew ïa ki dkhot, ngin sa ïa pule ïa ki dkhot kiba donkam. Kane ka kitab Ecclesiastes ka dei ka kitab ba la thoh da u syiem. Ba ngi tip bha ba uta u syiem uba la ïaroh da kiba bun, uba la ai nam da kiba bun. U syiem ba riewspah, uba khraw, ba donbor, bad uba stad tam, bad uta u dei u syiem Solomon. U la thoh ïa ka kitab Proverb, bad hadien ka Proverb ngi ïoh ïa ka kitab Ecclesiastes. Ngi tip bha shaphang u Solomon. La ïaroh ïa u Solomon namar ka jingstad kaba khraw jong u, nga ong biang sa shisien. Kiba bun ki nongthoh bad kiba bun ki nongkren ki ïaroh eh ïa u Solomon, khamtam haba U Blei u la mihpaw ha u, haduh arsien U Blei u la mihpaw ha u Solomon. Bad haba U Blei u la mihpaw ha u Solomon, U Blei u la ong ïa u Solomon, to pan kaei ngan ai ïa me. Pan ko Solomon kaei ba ngan ai ïa me. Bad ngi kynmaw ba u Solomon u la pan na U Blei ban ong, A Blei, ai ha nga ïa ka jingstad ba kum u syiem ngan lah ban synshar ïa ka ri bad ïa une u paidlang jong nga. U Blei, namar ba u la ïohi ba u Solomon u pan ïa ka jingstad, U Blei u la ai ïa kata ka jingstad. Bad haba ka wan ka jingstad, ka spah ruh ka la ïabud lang bad u Solomon, ka nam ka burom jong u ka la paw kylleng. Bad u Solomon u la ïoh ïa kata ka jingstad kaba khraw tam. Hynrei haba ngi pule ïa kane ka kitab Ecclesiastes, ngi sngewsynei bad sngewpangnud ban pule shaphang u Solomon. Namar khamtam ha ka lynnong kaba ar jong kane ka kitab Ecclesiastes, u Solomon u phla shem mynsiem shaphang la ka jong ka jingim, kumno ba u la fail ha ka jingïaid lynti ka jong u hangne ha sla pyrthei. Mar syn sdang ban pule ïa kane ka kitab, ha ka dkhot kaba ar jong ka lynnong banyngkong, u Solomon u buh ïa kine ki kyntien: Ka jingthala jong ki jingthala, ong u nongïathuhkhana. Ka jingthala jong ki jingthala baroh ka long kaba thala. Kaei kaba pynlong ïa u Solomon? Mar syn sdang, naba sdang ban thoh ïa kane ka kitab, u buh ïa kine ki kyntien. Ka daw ka long namar hangne ha kane ka kitab u Solomon u kwah ban pynpaw shaphang ïa lade, ïa ka jinglong, ïa ka jingim, ïa ka jingmad, ïa ka jingshem ka jong u ba kum u briew u la bakla ha ka jingïaid lynti, ha ka jingim hangne ha sla pyrthei. Phi lah ban ong ïa nga, Bah Wahlang, ngam sngewthuh lut ïa kita kiei kiei baroh. Sngap ha ka ktien ka jong U Blei bad phin sngewthuh ïa kiei kiei baroh. Haba pule ha ka lynnong kaba ar, ngi shem ba u Solomon u la pyrshang ban pynshong nongrim ïa la ka jong ka jingim ha shibun kiei kiei. U la pyrshang ban pynshong nongrim ïa la ka jong ka jingim ha ka jingstad kaba u don, bad kata ka jingstad kaba u la ïoh, kumba nga la ong naduh mynne. Hynrei kata ka jingstad kam lah ban pynhun ïa ka mynsiem jong u. Kata ka jingstad kaba u la ïoh kam lah ban jubab ïa ki jingeh kiba u ïakynduh ha ka jingim. Nangta u Solomon u la pyrshang ban pynshong nongrim ha ki jingdih buaid. U la ïadih waiñ, u la ïabam, u la ïadih sngewbha, da kaba u mutdur ba kata ka jingim kaba kum kata ka lah ban pynïoh ha u ïa ka jingsuk bad ïa ka jinghun. Hynrei ka jingeh bad ki jingjynjar ki nang wan ban tyllep ïa ka jingim jong u. Nangta u Solomon u ïathuh, lada ngi pule dkhot ba 4 lynnong ba 2, u ong, nga la pynlong ha nga ki kam kiba khraw, nga la tei ki ïing ïa lade, nga la thung ki brisoh waiñ ïa lade, nga la thaw ki kper bad ki kper ïaid kai, bad nga la thung ki dieng ha ki kynja soh baroh, nga la thaw ki pung um ïa lade ban ai um ïa ki khlaw, ki dieng sara dieng, nga la thied ïa ki shakri shynrang bad kynthei, bad kumto ter ter. Ba ka dkhot kaba 10 u ong ïa kine ki kyntien, bad ïa kiei kiei baroh ba ki khmat jong nga ki kwah, ngam shym la khang na ki. Nga la ïoh ïa ka spah, nga la ïoh ïa ka phew, nga la ïoh ïa kiei kiei baroh. Nga don lut ïa kiei kiei baroh kiba ka khmat jong nga ka i kwah, ngam khang ïa lade. Nga pynïoh lut katba ka khmat jong nga ka i kwah. U la pynshong nongrim ïa la ka jong ka jingim ha ka spah, ha ka jingdon jingem, ha ka lum ka wah, ka khyndew ka shyiap, ha ka jingthung, ha ka jingtei ki ïing, ka jingtei, ka jingthung ïa ki kper, ki jaka ïaid kai, bad kumta ter ter. La biang lut te na dong sha dong. Ym don jingduna shuh. Ïoh kumno ruh kumno don na pdeng jong phi ki para bangeit kiba la ïaid bad kiba la pyrshang ban im kaba kum kata ka jingim. Ha kaba phi la mutdur, phi mutdur ba lehse ba lada ngan ïoh ïa ka spah, ka mynsiem jong nga kan suk. Lada nga ïoh ïa ka jingstad, lada nga ïoh ïa ka nam, nga ïoh ïa ka burom, ka mynsiem jong nga kan suk. Bun bun, bun bun sien phi la klet noh ïa U Blei. Bun bun sien phi la leh pop ruh ïa U Blei. Ka por kaba bun ka long ba phi pynlut ïa lade ïa kaban ïa beh ïa ka spah jong kane ka pyrthei. Ïa pynlut por ïa kaban ïa beh ïa ka spah jong kane ka pyrthei. Namar ka jingmutdur ka jong u bym pat ïoh ïa ka spah. U mutdur ba lada nga ïoh ïa ka spah, ka mynsiem jong nga kan sa suk bad kan sa kmen. Hynrei em, kam long te kumta. Ym lah ban thied da ka pisa lane da ka spah jong kane ka pyrthei. Hangno ka jingim ba shisha ka don? Kam don te ha kane ka pyrthei. Kam don te ha ka spah. Kam don hangno hangno ruh. Hynrei ka jingim kaba shisha ka don ynda haba ngi la nang ban pyndem rit ïa lade, ban wad ïa ka khmat jong U Blei, ban leh ïa ka mon kaba khuid ka jong. Ngi im ha ka pyrthei kaba kiba bun ki samla ki la ngop ha ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Hooid, sa tang katto katne sngi phi la sdang kum ka jingïaseng samla bad kum ki khun samla, phi la sdang ban ïaid ban ïarwai carol, kumba ngi ong, ïarwai, ïashad, ïarwai, ïaid carol kylleng kylleng. Haba nga peit, nga peit bha ïa ki samla ha kine ki juk kiba mynta. Ki ïarwai, ki ïashad, ïa kynthih, ïa kmen. Hynrei wat lada ka shyntur ka kmen, nga ïohi ba ka dohnud ka ïam, ka kthang bad ka sngewsih. Ka jingkmen ba shisha kam don shuh ha ka dohnud. Wat hapdeng ba ïashad, wat hapdeng ba ïakynthih, wat hapdeng ba ïarwai, shongshit bha haba ïarwai. Ki jingrwai kiba bun ki long tang ban pynkhih met, tang ban shad ban kynthih. Hynrei ka dohnud ka kthang, ka ïam, ka pait bad ka lwet. U Blei u ïohi ïa ka dohnud ka jong phi ki khun samla. Lehse phi la pyrshang ïa ka ban pynshong nongrim ïa la ka jong ka jingim hangta. Hynrei phi la bakla ban jied, bad phi la shem ba pleng kita kiei kiei kiba phi la pyrshang, kim lah ban ïarap ïa ka jingim ka jong phi, kim lah ban pynhun ïa ka mynsiem jong phi. Ka jingim ba shisha kam don ha kita kiei kiei baroh khoit. U Solomon u la mad, u la shem ha lade ïa kata ka jingshisha. Ym don kaei kaei ha kane ka pyrthei kaba lah ban pynhun ïa ka dohnud ka jong u briew. Lane ka jingim kaba shisha kam don satia ha kine kiei kiei baroh. Hynrei ka jingim kaba shisha ka long ba lada phi kloi ha kane ka miet ban shim ïa ka rai, ban ong, A Blei, nga la bakla. A Blei, nga la pynshong nongrim ïa la ka jingim ha ki jingsngewbha. A Blei, nga la pynshong nongrim ïa la ka jingim ha ka spah. A Blei, nga la pynshong nongrim ïa la ka jingim ha ka jingdon jingem, ha ka bor bad ha ka jinglah jong nga. Hynrei ma me, A Blei, me ïohi ba ka dohnud jong nga ngam don jingsuk bad ngam don jingkmen satia ha ka dohnud ka jong nga. U Blei u ïohi ïa phi kumba phi long. Bad kane ka miet U Blei u la wanrah ïa phi ha kane ka jingïaseng ïalap. Namar ba U Blei u ong, ko khun, nga kwah ban pynkhiah ïa ka dohnud ka jong phi. Nga kwah ban thaw thymmai ïa ka jingim kaba kynrum kynram jong phi. Nga kwah ban ai ïa phi ïa ka jingim kaba shisha, ïa ka jingim kaba don ka jingmut, ïa ka jingim kaba don ka jingthmu, ïa ka jingim kaba don ruh ïa ka lawei jong ka. Ba ynda phi la leit noh nangne phin ïoh ïa ka jingsuk kaba bymjukut. Ka long kaba sngewsynei, shuh shuh ngan bteng shaphang u Solomon. Ka long kaba sngewsynei haba pule ïa u Solomon na ka dkhot kaba 17 jong kane ka lynnong ba ar. U ong ïa kine ki kyntien, kumta nga la isih ïa la ka jingim. Katno ngut na pdeng jong phi kiba ong nga la ngiah ban im kane ka jingim? Don na pdeng jong phi ki don ki por kiba phi la kum ong, balei ba ngam ïap noh? Namar ka jinglynga mynsiem, namar ka jingjynjar, namar ka jingkthang ba phi mad, kat shaba phai ym i poi shano shano. Solomon u ong, kumta nga la isih ïa la ka jingim. Namar ba ka kam ïa kaba nga la ju leh hapoh ka sngi ka la long kaba shitom ïa nga. Namar baroh ka long kaba thala bad ba beh ïa ka lyer. Baroh kaba nga la pyrshang ka long tang ka jingthala suda. Bad baroh kaba nga la ïoh, baroh kaba nga don, long kumba beh ïa ka lyer. Ha kaba kut ym ïoh ei ei ruh em. Ym ïoh ei ei ruh em. Ba lada ngan kylli ïa phi ha kane ka miet, phi pynlut ïa ka por jong phi ka mobile phone. Ki don ki por kiba phi thiah haduh 1 baje, 2 baje mynmiet, namar ba pynlut ïa ka por ki mobile phone. Ka jingkylli kaba nga buh ka long, ha kaba kut phi ïoh aïu? Ba ka jubab ka long, ïoh ïa ka lyer. Ym ïoh ei ei ruh em, long kumba beh ïa ka lyer. Ym ïoh jingmyntoi, ym don jingmih ei ei na ka jingim kaba kum kata. Ba dei namar kata ka daw u Solomon u la nang ngam, nang ngam, nang ngam. Haba ngi pule ïa ki kitab ba nyngkong jong ki Syiem, ka lynnong kaba 11, ngi pule hangto ba u Solomon hadien kita kiei kiei baroh u la nang ngam sha kane ka pyrthei. U la ïoh ïa ki tnga ka jong u. U la don 700 ki tnga. Nga mut ban ong, u la don kumba 1000 kita ki tnga ka jong u. Bad kine ki tnga jong u ki la pynphai ïa ka dohnud ka jong u na U Blei. Ka Baibl na kaba nyngkong ki Syiem 11 lynnong dkhot ba 3 ter ter ka ong, te u la don 700 ki tnga ki mahadei bad 300 ki tnga kliar. Bad ki tnga jong u ki la pynphai noh ïa ka dohnud jong u. Namar ynda u Solomon u la tymmen, ki tnga jong u ki la pynphai noh ïa ka dohnud jong u sha kiwei pat ki blei. Phi lah ban ym don ki tnga kumba don u Solomon. Phi lah ban don tang kawei ka tnga, lane phi lah ban long ki khun samla. Hynrei kane ka pyrthei Ki jingsngewbha jong ka ki la pynphai noh ïa ka dohnud ka jong phi na U Blei uba shisha, ban klet ban lyndet noh ïa u, ban phai sha ki blei jong ka spah, ki blei jong ka nam jong ka burom, ki blei jong ki jingsngewbha, gods of pleasures, ki blei jong ki jingsngewbha kiba har rukom jong kane ka pyrthei. Ba dei hangta ba ka jingim jong phi ka la sahkut ha ka jingïaid lynti kum ki khun kiba ïeit jong U Blei. U Blei ha kane ka miet u wan ban ïathuh ïa phi, ban ong, ko ki khun samla, ko ki longkmie longkpa, lada kumno re kumno phi la kum ngam hangta, ka dang don ka por ba lada phin shim ïa ka rai hangto ha ka jaka kaba phi don, duwai jar jar ban ong, A Blei, kane ka khubor ka dei ïa nga. Namar ma nga ruh, A Blei, nga la pyrshang ban pynshong nongrim ïa la ka jingim ha ka pyrthei. Nga la pyrshang, A Blei, hynrei pleng nga shem ba nga la bakla. Bad mynta ka miet ngan wan phai sha me, A Blei. U Blei u long ba dap da ka jingïeit. U dang ïai kner ïa la ki jong ki kti. 2000 snem tam mynshuwa U Jisu la wan sha kane ka pyrthei. Ka jingrwai ka ong, u wan ban wad ïa nga, ïa nga. Wan ban wad ïa nga bad ïa phi. U ïohi ba ngi la bakla lynti. U wan ban wad, ban ong, kam dei kato ka lynti, phai noh nangto, wan sha kane ka lynti kaba dei. Katno ngut na pdeng jong phi, lada phi la bakla lynti, bad lada la pynkdew ïa phi ïa ka lynti kaba dei, katno ngut na pdeng jong phi ki ban pyneh ïa ka dohnud ban ong, em, nga te ngan ïaid beit na kane ka lynti? Nga ngeit ba kane ka miet kan ym long kumta. Lada U Mynsiem jong U Blei u la kren ïa phi, lada u la ktah ka dohnud jong phi, lada u la kren bad phi la sngewthuh ïa ka lynti ïaid ka long kaba bakla, wan phai sha U Blei. Ka don ka lad ha ka kjat ka diengphna ka jong U Jisu. Ngan ïathuh ïa phi iwei i jingjia. U don uwei u briew, uwei u khun samla. Bad uta u samla naduh ba u sdang ban khie samla, u don ka jingthrang jong u ban long kum u shipai, lane ban trei kum u shipai. U la ïaleh shitom ïa ka ban mareh bad ban pynmlien ïa lade na ka bynta ba un ïoh ïa kata ka kam kaba u thrang. Hadien ynda u la ïa pyrshang ban ïa mareh, ban ïa leh kiei kiei kiba donkam ban ïoh rung sha kam shipai, hadien nangta u la shah jied. Bad ynda u la shah jied ban long kum u shipai, hooid, u long khun samla, u long khun Khristan. Hadien ba u la jngai na ka balang, u la jngai na la ïing, u la jngai na ki jingïaseng, u la don sha ka jaka ban training, ban pyntbit ïa lade ha kata ka kam shipai. Une u samla u la sdang ïa ka ban mad ïa ki jingdih buaid jong kane ka pyrthei. La sdang ïa ka ban ïaleh kmen bad ki paralok shata. U la sdang ban ngop, u la sdang ban nang ngop, nang ngop, nang jur, nang jur kata ka jingdih buaid bad ka jingïaleh kmen ka jong u. Ki don ki por kiba une u samla u pyrkhat ïa lade, u ong, balei ba nga long kumne? Nga long khun samla jong ka balang, nga leit jingïaseng, mynshuwa ngam ju long kumne, balei ba nga long kumne? Bad dei hangta u la pyrshang ïa ka ban ih noh ïa kata ka kiad, hynrei um lah shuh ban ih. U la kylla long u nongdih kiad uba la kyrni bha. U la pyrshang, u la pyrshang bun bun sien ïa ka ban ih noh ïa kane ka kiad. Hynrei u ïai dih shi ïai dih ïa ka, ka la teh, ka la khum, bad u la long mraw ha kata ka jingdih kiad. Bad kumta, ha kawei ka por la lap ïa u ba u la buaid ha ka por kaba u don ha duty. Nangta u kapten u la ai ïa u ïa ka warning ba lada sa shisien yn lap ïa me ba me buaid ha ka por ba me don ka duty, men shah beh noh na ka kam. Oh, ka pisa baroh kaba u ïoh u la pynlut lut na ka bynta ban ïaleh kmen. Ha ki por kaba u ïoh off na ka duty, u ïaleh kmen, u ïa dih buaid kumta. Nangta u la shim ram na ki paralok, u la kylla long briew uba dap ram rynjang. Ka jingim kaba la sakma, ym don jingmut shuh kata ka jingim. Hooid u la ïoh ïa kata ka kam, hooid u la ïoh ïa kata ka jingim kaba u la phohsniew naduh ba dang samla. Hynrei kata baroh kam lah ban ïarap ba un lah ban ïoh ïa ka jingim kaba u dei ban im. Hadien nangta ba um lah shuh ban leh ei ei. Mynmiet mynmiet u ïam, u pyrkhat ïa lade bad ong, balei keiñ nga long kumne, balei keiñ ka wan jia kumne ïa ka jingim jong nga, balei nga kum mad ïa kane ka jingdih buaid ka jingim jong nga. Hadien nangta nga shu ïathuh lyngkot kata ka jingjia. Ha kawei ka sngi katba u dang don ha ka duty, u la dih buaid bha bad u la buaid haduh katta katta. Kumno re kumno u kapten u la wan ban ïaid lynti. U la lap bad u la shem ba u la buaid bad um lah, ym tip briew shuh. Mar kumta hi u kapten u la shim ïa ka kot, u la thoh ïa ka shit, ïa kata ka kot, ha ka kot sada u la thoh ïa kata ka order lane ka shithi ban beh kam noh ïa uta u shipai. Hadien ynda u la kyndit bynriew na kata kaba buaid, ynda u la shim, u la pule bad u la kyndit ba u la shah beh kam noh shisyndon. U la pyrshang ïa ka ban leit nguh, leit pan map, hynrei ym don jingmap shuh ïa u. Ynda u la mih nangta na ka kam shipai, u pyrkhat, u ong, mynta ngan leit phai sha ïing, nga sngew lehraiñ. Nga la pynjah burom ïa i mei i pa jong nga. Nga la pynjah burom ïa ka ïing ka sem jong nga. Baroh baroh ki tip ba nga buaid. Baroh baroh kin sa tip ba nga la shah beh kam na ka daw jong ka jingdih buaid ka jong nga. U pyrkhat, u ong, shano ngan leit? Ka kam ka jam ym don shuh. Pisa ym don shuh. Ka ram rynjang ïa ki paralok. Shano ngan leit? Sa ka jinglehraiñ kat shaba leit. U pyrkhat bad u ong, lada ka long kumno kumno ruh, hangtai ha ka khlaw kaba rben, u la rah lypa ïa u tyllai ka kti bad u ong, ngan pynkut noh ïa la ka jingim hangtai ka khlaw kaba rben. Kam myntoi shuh ïa nga ba ngan dang im hangne ha pyrthei. Shano ngan leit? Ka jingim kam don jingmut satia ïa nga. U la ïaid bad u la thep bad u tyllai. Ynda haba u la ïaid lynti nangta, don i ïing mane iba rit, ki dei ki jaka nongkyndong. Bad ha ita i ïing mane dang ïa pynlong jingïaseng ha kata ka sngi. Namar ba ka dei ka sngi U Blei. Ba u ïohsngew ba ki ïa rwai. Bad ki ïa rwai hangta ha ïing mane ïa kato ka jingrwai, ka don ka wah ba dap da snam ba la mih na Kalbari. Ynda u sngap, sngap bha. Oh, kata ka dei ka jingrwai kaba nga ju rwai. Kata ka dei ka jingrwai kaba nga la ju ïeng ruh ban rwai special number. U la leit kham shajan. Kham shajan ka ïing mane. Ynda u la poi ha phyllaw hangtai, ki la ïa rwai ïa ka dkhot ba ar. U nongkam sniew ba la sdien la shem kane ka wah, ïa nga ba tngit kum ma u, yn pynkhuid phar ha ka. Hangta u la ïam, u la rung shapoh ïing mane, u la ïam pait dohnud, u la wan shane shakhmat, u la dem khohsiew. A Blei, u ong, nga ruh kum u nongkam sniew te A Blei. Uta u nongkam sniew u la ïoh ïa ka jingmap ha ka diengphna. A Blei, nga ruh nga wan phai sha me, map ïa nga, map A Blei ki pop jong nga. Bad dei haba u la pyndem ïa lade, u la aiti ïa la ka jingim sha U Jisu. Bad dei hadien kata ka la wan ka jingkyrmen na ka dohnud jong u ban ong, em, kane kam pat dei kaba kut. Kane ka jingïaid lynti jong nga kaba nga la ïaid, nga la bakla ka jingïaid lynti, ngan pynbeit thymmai biang ïa la ka jong ka jingim. Hangta u la shim ïa ka rai bad ka jingkut jingmut ban aiti lut ïa lade sha U Jisu. Bad u la mih nangta na jingïaseng, u la leit phai sha ïing da ka jingkmen. Ynda u la poi sha ïing, u ong, mei, pa, nga la bakla lynti, nga la kum jied ïa kato ka lynti, nga la kum leit sha kato ka kam. Hooid, ngam ong ba ka long ka kam kaba sniew, hynrei nga la kum bakla. U Blei u don ka plan ïa ka jingim jong nga da kumwei pat. Nga la ïashem bad U Jisu, u la ïathuh lut ïa kiei kiei baroh ba la jia. Bad u ong, mynta ngan ym long shuh u shipai jong kane ka ri, ko mei ko pa. Naduh mynta ka sngi ngan pynrung kyrteng ïa lade ban long noh u shipai jong ka diengphna ka jong U Jisu. Bad naduh nangta u la long sakhi ba radbah jong U Jisu, u la long nongïalap bakhraw bad u ai ka jingkyrmen sha kiwei pat. Ko ki para bangeit, ko ki paralok samla ba ïeit, lehse phi la duh jingkyrmen na ka jingim, lehse phi la ïaid bakla, lehse phi la leh pop, lehse phi la hap ha ka pop, phi la duh jingkyrmen ïa la ka jingim. U Jisu u ïeit ïa phi. Bad ha kane ka miet u kwah ban thaw thymmai ka jingim jong phi. Plie ïa la ka dohnud, ong, Trai Jisu, wan ha ka dohnud jong nga, nga pdiang ïa me, thaw thymmai ka jingim jong nga. U Blei un kyrkhu. To ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ngin dem ki khlieh bad khapbrip ki khmat. Wat peit sha nga, wat peit shano shano, shuwa ba ngan duwai. Dem ki khlieh, khapbrip ki khmat. Khyndiat jar jar ha ka lyer jong ka jingduwai. Shuwa ba ngan duwai, nga kwah ban ailad ïa phi khyndiat. Katba phi dang dem ki khlieh, pyrkhat ïa la ka jong ka jingim. Phi la ïoh ne em ïa ka jubab? Phi la shem ne em ïa ka jingim kaba shisha? Phi la shem ne em ïa ka plan ka jong U Blei ka jingim jong phi? Kam pher kaba kumno ka jingim phi la im. Kam pher kaba kumno ka jingïaid lynti kaba phi la ïaid. U Blei u ïeit ïa phi. Phi la bakla, wan phai sha U Blei. Ka don ka lad jingisynei. U Blei un map bad un thaw thymmai ïa phi. Lehse kumba ong u Solomon, phi ong, nga isih ïa la ka jong ka jingim. Namar ba nga la kum bakla, ngam poi shano shano ruh. Phi ong, ko nongïalap, ko Bah Wahlang, duwai lem na ka bynta jong nga. Ngan wan phai noh sha U Blei bad ngan pynbeit ïa la ka jingim. Hangno hangno ba phi don, katba phi dang dem ki khlieh, kum ka dak ba phi ong, Bah Wahlang, duwai lem na ka bynta jong nga, katba phi dang dem ki khlieh, khnang ba ngan ithuh shu rah ka kti bad sa pynhap noh ban ïoh ban duwai na bynta jong phi. Shu rah ka kti, wat lehraiñ. U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu. Dang don shuh, wat lehraiñ. Kum ka dak ba phi ong, nga wan phai sha U Blei, ngan kylla kaba mut, ngan ïasuk bad U Blei, ngan aiti ïa lade sha U Jisu. Duwai lem seh nongïalap na ka bynta jong nga. Khatduh khatwai kito ki bym pat rah, shu rah sha jrong bad sa pynhap. U Blei un kyrkhu. Hooid, Blei un kyrkhu, Blei un kyrkhu. To ngan duwai, duwai. Ainguh ïa me A Blei ko Kpa jong ngi ba ha bneng. Namar ba me la ïeit ïa ngi da ka jingïeit kaba bymjukut ka jong me. Bad mem kwah ruh ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Hangne ki don ki mynsiem kiba kordor, ki bym dei ban jot noh A Blei. Ki rah ïa la ki jong ki kti ban pyrta ïa ka jingïarap ka jong me. Ki rah ïa la ki jong ki kti ban ong, A Blei ïarap ïa nga. Nga duwai na ka bynta kito kiba la rah ïa la ki kti. Ïashem kyrpang bad ki A Blei. Rung ha ka dohnud jong ki. Thaw thymmai ïa ka jingim jong ki. Pynim ïa ki. Na kata ka jingim kaba la duh jingkyrmen, na kata ka jingim kaba la shah lynshop ha ki bor jong ka jingdum, kin shim ïa ka rai kane ka miet ban mihpat nangta da ka jingkyrmen ha U Jisu Khrist. Ka burom shim sha lade Pa, ïalam ïa ka por kaba dang sah, ha ka kyrteng U Jisu Khrist ngi dem. Amen. Ngin ïa rwai ka jingrwai kaba